Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ngatrai hakaptam jong ke arah japra khatlai khatrangan keli di rumah PUI uba adan mau lecong surat bandiman ya kata karisa besok polisi batu ibu isu PUI dah dengan pok kecing keli pada balai pemerintah pada umi surat mentera nomor ba hak tu kepor umdan hak parti kau usahi hak ni kepor pemerintah apa umi surat nomor bawasan ni ke parti ujong kau ukateng the voice of the people then kami kadang kadang penting di pajak bandru ya ka attention jong innocent youth jong innocent citizen hapot yang mesti hapot yang dikasih janji akan tambah nganga hapan keren yang kanila mga top dapat yung Sofia. Halo perlong, hagane ka video ko pemerintah ngadon ban jubab lem kat ko mena ka jingso thu jonga syapang gato ka video ka jingkran jung tu rang ba ubakan tho uboong ba uba arden uladai UMLA ndu arjar pra arjar kharlai kum ta ter ten rai imjumi ban mi surok ban yakhi hakitu kipor te mentapat bela yo bela isna ka parti lejong imi tangban penbi pajba bat ban ruin ya ka main jongki innocent people innocent citizen jongkane ke clear te menta ngadon ban ongkum ne ban pen shailami i namar kadai ka kamram jonga namar ba ngila yo jing hikai ne kinong yalam ne iba arden ba ila ju hikai yengi ila ju ong phi ki paj ba ru phi don la jong ikhtiar bat phi don la jong kasur te kasur jong iru kadai ka wei ka ba la ban pen shailem ya ki ba don jing tuna ha ga bos nguthu te mentangan ongkum nei i hakato kapor bai ba arden imi isu surok i impat mi perthai impat yele impat ye mi reban yakhi sya surok namar bolai pitep kalong kumne kain hak jing suthu jonga kalong kumne namar ba hakito kipor i yele ban persyai ke ba kano ru handre ke ba kimpat suthu handre mentapat ikloi ban mi isu surok bolai namar ka jai pen reu kala jan ngam supo bat ki jinge kila nang jur ka jingle ki jing thombor kala nang jur te daka jing ya don lang daka jing wat ya kita ki wei par kinong elam kum ki jong iba brai ba brai starwell ba adil ben nongrum ba kharpran bro gitu game le jong VP sangut menta kila ya don lang nakata kadau kasimpori ban mi susrok namar bai hap lum suwa ya kinong ilam da lum ya kinong ilam te sayo pai ba namar balai klam kajing penbiang klam kajing pen khre ka ba biang klam de khre kitiar thma ki biang kumnon mi susrok bile persya ya ketu ke sorkar le dan bor ke sorkar ka ba nyon yuria ka sorkar ka ba wat hap deng ui ka jing kersyat jing pai ba PPP ka toru hnrai kidang thomboram PM pai ba yo tu MLA jong ka maulai ki le umno ki khanyat jubor justi te inilam in lej marwai ha ketu ki por ki ba pai ba pas tu unmi pai ba tangaru laingut himut ban bakin thomsna dak bor kin set jail sundani ba ardan pikwa kumta pikwa bangin mingi pai ba mentangin nom yo kinong yelam kiban yele enak menta jungi pikwa bangin su imsa bi jing im ka ba bangin sulong bai kita ki pai ba kiban long merau kiba lada ai ka sorkar ajing rap sorkar ubiang lada kam ai ubiang lada kan bamlut ye lejong ubiang pikwa kumta da perkat bahago ba
filmi ban kran pe ba phimi ban pensai pe ba tengaru ngami menta kumba iba arden ila ayangi ila persyayangi bangiru ngin penmi lem yelo jung sur knang ba kiba bampat suthu kin yo jing suthu lem naga jing suthu jongi ki badon ye jing suthu hoi ngam ong re ba ka jing kran jonga ngadon ye jing sempang ba yu hnrai ngadai ubreu ngadon ke jingna duna hane hangtai hanrai pihak ban pendap ma phi jing ra jonga bat ka jing duna jong phi pat ngan pendap manga kai te hakane ka kenti pemerintah ngai ba phi don jing duna nama phi wo ania phi wo dau ya ka bom don nong rim ai te kata ke jing pensya junga ngathrai kala biang ipi hakitu por umpan mi boleh 4 biang 4 don ginong ilam 4 don rengkat ki paya 4 don kita ki ban long nong kersian hakapor ba thombor ke sarkar la de subu la dalami into hepo additional secretariat kinuan tani im dan nong ilam su andre minta pat la don sangut tani ba den mi ba brai mi ba albet te kata kan gede gue andre subu la demi marwe la set jel la set petok i baden la le don bori baden ngi pai ba ngin persiai ngi lesiai nre mentang la don sangut nong ilam ngi la don ngi ki pai ba ki ba don ni ka mensim yele ban yele nang ta ka jing phaji jong ka imlang salang tengiru ngi las kham balai bun pai datang marwe ngar ngoti ngi su ong hoi ngati ba iba adan ila simpang ila em tai nre haba pila im kene ke sarkar ke belek don bor ia meleru dang nut bagi pulit dang nut bengtakti yang alai ubom dan te nak kata kadau ba phi perkhat ba phila he wat ju ong re ba phin kran kum to phi onong phin pen toy ging sam jong re perkhat ba ki jing kran ju phi ai kin pen toy im lang salang mo ba ngate menta ong ngaslur ban kran kum ne pitip balai ngaslur ban yu ban mi sikmat kum ne namar balai ngarai yo shisha yo nong ilam uba aimen sibinga hakapor ka ba isya thangan iba aden hapo yu hapo additional secretary tu nga i shisha ya ka jinglong badan buram jungi ka jinglong i je bendi jong i balai ngong kumta hoi ki babon ki keno ki ong ba ile politics kumne kumtai henrei 4 judan re detep 4 judan re uwairu ubreu uban ong wat na bentagi khur na ong uban syayap ye lade uban rik sig jing im lejong te mai nalor ba ile la sya na benta ka jai benreu kumne na benta ban ile na benta ka jing bha jungi poi ba nrei phi fikran kumne da perkhat bah ba pin sababe go isngi te ngaru kumbai ba warden ila hakatoga por be sya jingit ngala sin plat ngala khrayam ngala lej ban pan ban ong ba den ai ngan kren ne ban pen mi lem yo su jangah ne ban ngamut ban pen yulami pe ba ban ajing keren henrai i yanga namar bang adon ni kata men sem ke belung ngampat long scam is imkwa are ban pen pau baki jingkran junga kin long da jingkran jau mat namar bale la se ngamut dur thrai baka jing bom sha jing ba den haktu ko por bangan keren haktu ka por ba sha jingit imailat inga ban keren ha bak pis namar bale i baladang keren kasur ki umat junga kin jau nakata kadau nong ilam upa komne na ai nginyo uba kwa reba ki pai ba kin jau umat yala de ula sya ula rik si jing ibnu jong henrei ban jau umat manga sya te henrei menta da ke jing bom ai la jing ba aden hak tu khlimat lese ka dei ka jing perslur pat yang menta bangal ladangan karena ai ngan karena bai daga beskem daga jing slur te mentaro daga jing slur ngai pi ba kelaga pemut perkhat bahai ki jingmut jing perkhat ai ba ki jingkran ki ba fikran menta kinlong ki jingkran ki ba fisu bakla te nang ne sekmat penbai no wan lang no asya ka ta ka jingmut jing perkhat ka ban perkhat lem no ya ka imlang salang ya ka jai berdu khose wajukran syura tang ba lai okran tang layo don hatu seng NPP tang layo don layo bai pis klem perkhat syure ya ka jingkran jong pi ka badai ni bala iru ya menta ngan penkut no bu bha ya ka negi kentin ki bangala persaya pi ka bangaong ba uba arden
Umi re hagitu ki por si surok namar balai ki pai ba ki empat support re hagitu por. Mangaru ngampat sutu bahar hagitu ki por. Kumno inlej marwai, kumno inlej yaki into marwai. Habuat bat bubun pai ru. Sorkar kampat yure kampat patiau re. Te pila syukwa syuhana melimi hana por arja pra arja khalai hana. Ani kale batip ka ak batip. Kale ak ru simpang. Liong hana kumta hana ilap election kumta ro hana sngodehi pensai pe ba kumta sngodehi na menta mensyua kari kita kentin mensyua pidang la ban yo support menta wan mur pindang yo support syu namar bagi pe ba kejbing jong ki pe ba kila dap da kajing trang ban yo e kajing syar khadar ka khoi ya kajing kala ki pam kwa syu ya syar ka khadar ka ba kaban li krong na yung umel kabak boro asikatu ngithep balai ba UMLA un ai jing ai nga un ai jing irap nga un ai pisa sipo yar un ai san hajar un ai sneng un ai sentek ndrai menta pitip ngithep bud da jing simpang ngithep bud da ka ba nginjit nong yalam da ka ba ngitip ba kita ki nong yalam kidai ban penbiang kidai ban sikri yang hagar kom ko biang bat ngi kwa aru ya gijing sikri ke ba mdai ban sikri tanginga ndrai sikri ki borok ki bubun balang mengangan ong ipi mentang percaya fi gijing tebut jonga gijing jit no ilam jonga ngajit bakin pensiar baik ya po snong po tau hapo imlang salang hapo jelam kia nga klemjit rep kir siar nga ladang tebut makna ngam kemilenti bakin ice cream nga ngam tebut rep kin ai nga ndrai nga tebut ngajit iki bakin penbiang yang ian dak kila job kin pai jing jongi pai ba baro tanggina ki kentin ki kendiat da pisutu no da pisutu deb khublai shibun pai ba saya like ya share ni kana video pen poi si tu ba san nang ini video tanggina kentin ki kendiat khublai shibun khublai shijarmu